executive member katanat health and sanitation jongka ki HEDC uba Victor Rani hakas ngi ba ula ong makin Pynkhana mardor baki patba kin Ïoh Shuh ban Rung Laitlan kat bamon Ïewduh. Ya kani ula kran hakas ngi palat patba ya katrok kit nyut kabala ai da skim Chief Minister Special Development Fund haga jingalang kabalong habasa sok saw Ïewduh. Iban palat patba ya kani kali kit nyut balapnyo na Chief Minister Special Development Fund te tang arte Joshua life arfufratarik ilawan inspection bat kajing kula relapan urlong tagasgi kajing khoj kajing suba kalong shisha kaba idon kam hatu kata ni kum kijat benreu khasi ni abna kanam bangi ya le khoj le suba anre dai pek sakandong kan serot jong ka Ïewduh la ke nongum no shomo da ka jabo jaban sudah te kerpat yagi para nong sang dukan baro nong sang snong ka don ru ka sang jongpi punya treba ka la sai ka sni kan don ka meeting jong ka ne ka committee ki bala thau karke no ka cleaning safety and security committee tharai la sai namakla shibaji hapo district council nginia tai nginia thirba kumno ban bu ya kani ka Ïewduh kabangi tip ka dai gum ka plengja jongi ke jat benri jongi barok ngia kamai jakpo na kani ka Ïewduh te ngi don kam ban penlong kerpang ya kani ka Ïewduh ban le khoj le suba te nga kerpat ru ya kitu ki member ki badai ki khot jong kani ka committee ki ban polite por khnang ban poi sha kani ka committee ngia tai ngia thirba ban ngila keren ru bati siam rongba kane ka konhon jong ka seng jong kini kinong di ya thit jong kane ka Ïewduh bang idon kam ban Pynbun ya ki toilet mo ki Paiñkhana kini ki yu sakandong kan srot nang ta sakawei ru kane ka long Laitlan kane ka Ïewduh ban rung ban mi baro ki brio ki la ngi da dei ban bo ya ka entry exit point bagi dei ban khang tala lada ka Ïewduh kala khang men met la dei ban khang tala no yo sngoru ba hakane ka Ïewduh don ru ki ba sa yeng chene ji sisa kamde re kumta ban long ka dei ban ki breu kum dei ban sa hapo ka Ïewduh mo kane ru ka wanra e ka jing jabo jaban ki ya le jabo jaban men met men yong don ba yu i te kane ngin sai pen bek ba da ka committee